Hadin balami gajingdawa ban penthamai no lane ban review ya ka reservation policy kaba kane ka mat jingdawa kala pinki win haka jilla hi baro ka wei kaba ya kane ka mat jingdawa ban review no ya ka reservation policy haka jilla la dawa daga sang Voice of the People Party VPP kaba kumbala sakhi layu i ka jingmi ki pajba na kallang kari khasi jaintia kiba kanthum nadu ki kinhun sang bhalang bapher ki longkmi ki riurang ba ki khun samla puli ki lami rinti ban kersan yakane ka jingdawa ban review no ya ka reservation policy ha ka jilla kabadei kamat bha thungkam thungjam kumta nakaliang kinong ilam ko umsning block congress committee kala lumlang ikinong kitkam bat kinong kersan jong ka party congress kibana keleng ko umsning constituency nagabenta ban pelong ya kajingelang ban pensyai habai dei baka reservation policy baka roster system kabaya kate kajingelang la penlong hakan riu tarik ujleo ar hajar ar paulai Haplau ying jong MLA ko umsning constituency u Dr. Celestin Lingdo kabada ki spa ngut kinong kersan bat kinong yelam ka party kilaya poi syakate ke jingelang hakate ke sngi habai dei bakapang reservation policy baka roster system la pensyai benia bha du MLA u Dr. Celestin Lingdo haba keren pensyai habai dei baka reservation policy baka roster system u Dr. Celestin Lingdo ulaya thuru bahaga por banakaliang ki katu kat ningut ki riu pajba naga umsning constituency bat kumju nakaliang ki nongelam bak dekhot ka seng hitu na ribhoi district kilawan bantur syaying sa jong u naga benta ban kentu ye u bon kren bat ban ai jing kersha ni ka jingdawa ban review ye ka reservation policy ka bahaga te ka jingwan ka jongki ki klam ye kendu ye u bat haba ki klam ye kendu kalami ka jingkeno bola petri lani umtre ban ye kendu ye ki haba pensyai halor kate ka jingkeno uloong bahaga te ka por uklam don satya hapo ka jilla henry udon sya Punjab naga benta ka training bala ptha daga sarkar Meghalaya hakaba baro ki MLA naga jilla ki adon lang hakate ka training ki ba kenthup langru ki MLA jong ka party VPP Shushu ulaya thuru baswa ka arsngi haswa ba ka seng hito kan wantur syaying sa jong u general secretary ka seng hito na ribhoi uladep banyekran bat u lengba ka phone call ban keli lau don ne em hapo ka constituency ne haying bat nakaliang Dr. Celestin Lingdo uladep batai syai yu general secretary ka hito ribhoi baudang don syaga jilla Punjab nakabenta ka training Hai kini ki keniat sngi kumbalaong u chairman hakapor baka hito kawan bantitin hang ne haplau ying jonga mo nga ngadon syapo mohali Punjab bat kata ka jingwan titin jongkiru kamdei bakim tip bangamdon arsngi shwa ka jingwan jongki u secretary jongka hito ribhoi u phone nga uong Dr. Pidon Chano. Tengah ngong ngadon siya mohali Punjab na marba ngidon ka workshop. Te uong yang ngikwa bani kendu ipi. Tengah ong iu ngadang subatai ipi bangadon siya mohali Punjab. Badon kam kerki. Ladon kam kerki te setang ban ong tuan siya Punjab. Te hadin kata uong yang ngin say kindu anda piwan. Te henry tang hadin sisngi ngapai hapo YouTube kilawan titin hang nemo. Ban kresiu tia ya u MLA jong ko umsning balai ba umkren halor ka reservation policy. Te menta kasngi ngayeng hang ne ban kren ban pensyai yapi kinong kersan jongi ke party congress. Ngayeng hang ne ban pensyai yapi ka ka jing sisya ban ya tainia batno. Ngakwa ba pensyai ka reservation policy. Ngakwa ba pensyai ka tag roster system. Bat ngakwa ru ba pensyai. Ngakwa ba pinsgotu ba teng kamyo onong bas ngapjar ban ya ka bahala. Ngan sa pensyai kata. Ngilaya sam gitu kikot lengknop pe yakine gibadon ki slides kitu gibadon ki square mo pe haka slide number 4 ka Meghalaya reservation policy ka balatrekam nadu
ka khat ar tarik Januari khat khandai spa nyopo ar. But ia kane ka jing pentrekam la pentrekam hapo ka artikel ka bakhat riu jong ka Indian Constitution ka clause number 4. Te ka reservation jong ka Meghalaya ka ong kano ka kam sorkar habalai kam ladangi tungkam ngi ai 100% ya u garo 100% ya ki khasi 100% ya kiwe ki scheduled tribes and scheduled castes but khat 100% unreserved kamot uno ula banya kini ya kane ka khat 100% lada udai unong song sinong jong ka Meghalaya ula bandai ubihari unepali UP uno ru tangba udai ban long unong song sinong jong ka Meghalaya hai kini ki sanpo isnem ki balalek ka ega baja ukhasi kabamut barok khasi jaintia maram lengam mo 100% ka badai ka baha jongki haba ki tho examin ki pass be bat ki rung sya ki kam ka jongki ka baha jong garopat 100% henrei bun sin kim ju pass lada dei ban pass 100% teng ki pass tang arpo te hakine ki post nam ki balale ka rule jong ka reservation policy ya Meghalaya ka ong lada amdan bapas na katu ka group garo la bantung diki wepat kabamut ukhasi jaintia ula banrung ha ka baha ka ba ugaro umpas wat lada ka dei ka baha jongki ti mano wa yonong mangi em ngiyo sopo plus kat kabakim la ban pas ki parlok garo layo rung de ki khasi kane kalayak wat mentaru la da pipet ha ka statistics mano babuntam ha ka trekam sorkar ka statistics ka ong 62% ki dei ki khasi jengtia 62% Te kata kamdei namar bangi lalik kini, kadei namar baki klempas, ngirung mengi. Ar hajar ar po ar. Ja ayu hapo assembly, nga katu kopor ngamlong MLA. Omdei mga keren persya iba Adelbert. Iba Adelbert hapo assembly iong, ya kane ka reservation policy jongi, day ban review no. Kamtam ha ka lat ban lek pule dangle professional studies andala ya kren hapo assembly ki badon hapo ka sorkar ki ya tebot ki ong ngim priang ya kane ka jingkren jong UMLA wadon burom tu ularem te henrei namar balayak tai hapo assembly kadon ka wei ka konggaro ka bakerteng ka zenera marak namar balaya kren hapo assembly maka kalait file case hapo high court jong ka Meghalaya but hapdeng jong ka jingya tainya hapo court ka high court ka ong kumno kala aban long baha Meghalaya kadon ka reservation henrei kamdon ka roster kadai ka register di namar balayak tai da iba Adelbert ka ega bang ngiyo ka roster. Di mentang akwa ban keren kendiat ka ega roster. Ka parti VPP ka ong bangi ngim kwa ban keren ka roster. Ngi kwa baik ban review ya ka reservation policy. Tolek kat bamon ya ka roster. Tidak ada VP itu ibadon kolom semua. Ngasuk barok kini ki bangapen EUP lada pilih hapo website. Type ha mobile jong fi sibit dawai ka meeting ka Meghalaya State Reservation Policy. Pio ya ka policy, pio ya kini ki annexure barok hoy ki rosters. Kadon ka 10-point roster, kadon ka 20-point roster, 40-point roster, 100 points roster.
204 points roster. Kibabun magidon ki roster. Kat kum ka size jong ka department. Tementang ini keren kendiat. Ngasushim in example ibalong pedeng. Da kaneka 40 point roster system. Baro kipat ba. Habakiwan bat ki keren ki ong ngikwa. Ba ka roster system kan trekam prospektif. Kamut nang ne syakmat. Ka sorkaru kala mencur. Kino ki department ki badon ye ka records. Kat nongut la tungkam la da biang ka records ki syu penrung hang ne. Mo ngan pen inuk sai fi. Hakatu ka column number 2. The PPH serial number 1 to UR kamut unreserved. Number 2 serial number kadai khasi jaintia. Balai de garo basawan khasi jaintia basan garo bandriu khasi jaintia banyu garo bapra lawan biang ke unreserved kategori. Kabamun syubu menta ngini keren kindiat ladaka department kadon ya ka record kabarim kin samak hangne syubu haus nem kat kendai spa prapo latungkam syubu serial number 1 yo unreserved kintik hang tu unreserved hagabaar khasi jaintia syubu haga serial number balai dei ka bah jong garo tang bah ha tu ko por umdan garo bapas undei u khasi kerteng tang ba kin pendap ter syubu ha ke nomor ka ba khat riu syubu hadu ka nomor ka ba khat riu urung u khasi jaintia tinang ne sakmat andangi thum kambiang hakane ke department nomor hane la tho name of the post total cadre strength hane haneng mo tinga ongi fi mene ki post ki barim la deptik baro ka poi ha serial number khat riu next syubu hakane ke ju ke department ka la chipos ka serial number kawan garo denum deng kabomon wat ka advertisement rukin sa ong ubala mantep udai tang ugaro namar balai kaso roster point ka ong kadai ka pali jong ki garo tila da kadon ka post arteli kin advertise arteli kin ong kawai kadai jong garo kawai kadai khasi jaintia mo de kane kadai ka roster kabamun jayu habalawan ka roster haka katnyo mene nga ongi pi kin advertise ubala bantep day tang ugaro mensua habom patdan ke roster like shipo suru barang ngi ateplut bat kasi bat garo bat jantia bat mo tika jingwan gane ke roster ru pinatip ngimla syu bantep hangno bomla ban paski garo ngimla syu bantep menta te gajing ya tainia gajing balanya hapo assembly kapeni onong na kapendu nong na ingi ha kapendu nong am lada omdon bayak tai ha assembly ka roster kampat mi kat ha gajaka ka ba ugaro umla ban pas ngi tep be daki kasi namar balai ngi lada kalai ka pos poteli uba pas arspa ngot nakadaw jong ka roster ngangam ongi du nong kabha jongi kandai ke jongi te hanrei lada kamdan ka roster ya ka bomdei ke jongi ru haba kimpas ngiyo mangi te ter balai ngashim ya kane ka 40 point roster lada pipe yang ne ha serial number 40 ha serial number 40 kita order scheduled tribes and order scheduled castes. Andal apoi ke jing tungkam hadu serial number 40 kane ke roster kan sedang biang na serial number 1. Kabamut kaju ka sistem kin sabut biang ter anda kakut kata ki sedang biang apa tumai.
temene hakane ke roster POE ba ki briu ki baduna recruitment persons with disabilities kim don rang ne kano ke department bat ki post ke ba kine ki briu baduna recruitment kila banrung ki hab ban bot ya ka 204 points roster system hakata ka roster system lakdeo hakano ka pali kanwan ka jong ki briu baduna recruitment ngathrai kala sayam ke cingkren jonga habe ide bet ka roster mo tementang ini keren ya ka reservation policy kasai ka roster mo kala sayam lada kamdon ka roster mangi ukasi jantia nga kwa ban insist biang nga kwa ban beteng ya kata ka jingkren ban pens scam susu ban ong bangi kamyo nong hakapor bompat don ka roster te ya ka roster pat kadai ka rule badai ban don ka roster dei na ta ka daw ka high court ka penmi ya ka order dei ban penmi dei ban bu ya ka roster men ha kini ki kiniat sngi kadon ka jinglai kam hapo high court hapo Meghalaya ha social media baro la palut mo mobile jongaro kadon babaro ki bathap kam ki dei tangki garo sudah ka jingli galong bale ki labu ya ka roster system but haka jingthung kam ka bamenta ka dei ka pali jong ki garo te dei keng baka list baro ki kerteng ki mi ki garo haka next lada ka laj sipo sapo high court lada ka pali ka dei jong kasi jantia baro kinong apply ki dei kasi jantia kata ka dei ka roster tementang ini keren ya ka reservation policy hausnem kat kendai spa san polai mari ayo ya ka independence kat kendai spa sau punyo hausnem kat kendai spa san polai pipe ka tu ka slide number 2 mo kadon ka kaka kalelkar commission kabala ai boreka kum ka commission ban ai jingmut kumno ban yarap yakine ki basadin hapo India bakin kiulem tikane ka kaka kalelkar commission kala ai ka report ka jongka hausnem khat khandai pa asan pusan Henry ka Lok Sabha hakatu ka por ka klem pediang bat kila kentai hausnem khat khandai pa andru puwe hausnem khat khandai pa nyo fu khandai pan hakapor balong Prime Minister Morarji Desai ka parti jong u kadai ka Janata Dal sasisin pan uong ngi dei ban bu ya ka commission ka ban pe ban wat kilat kilenti kumno ban kentiu ya kinong India ki basadin bat ya kata ka commission la ai kerteng ka Mandal Commission hausnem kat kendai spa prapo kila ai ka report bat kata ka report ki ong ka Mandal Commission report but kani ka Mandal Commission ka suggest sa ka sorkar badai bandan arponyo persen reservation quota na ka banta ki balong socially educationally backward classes te hagane ka por na ka banta ki scheduled tribes but scheduled caste ladon lupa ka reservation ka ba R4R 0.1%. Tinalor ka R4R 0.1% naga banta ki scheduled tribes but scheduled caste ka Mandal Commission ka ong sa R4% naga banta ki weipat. Tika total ka lapoy siya ka saupu kundai 0.1%. But they hakane ka por baki babun hausnem kat kandai spa prapo ar ki babun bagi nong pule kila ya persya ikane bat kajing persya jongki kalong dak batang petrol ya lade mo ban peni baki persya kisya tangan bat hausnem kat kandai spa kandai po hak tu kopor ngakan mau ngaro ngadang don hapo college St. Anthony's
ka sorkar jong u VP Singh mo kum u Prime Minister ka ong ngin pentrei kam no ya kaneka Mandal Commission report but recommendation kum ban riu po ngut ki kun samla senrang bat kentai kaktin pareng ki ong self immolate kila thang yala de daka kiros daka pniang sarak daka petrol ban persya kuman riu po ngut kila yap ars pa ngut kila mansaw te Henry kata kadai kawai ni kidaw balay baka sorkar jong VP Singh ka klem no House nem kat kendai spa kendai pawai long Prime Minister UPB Narasimha Rao na ka Congress ka ong nalor jong ka jingong jong ka Mandal Commission baki socially backward educationally backward day ban at sakaway ka kintin ka baong economically backward but lasdang man pentri kam ya kata ka Mandal Commission report haduk mentah kai ka jing mentoy jongi baro si kata ka long ba ka reservation policy jongi ka sedang nadu usnem new ar kat ba kanai ka Mandal Commission ka sedang nadu usnem knai spa prapo balay mdan makta ingi baro si kata namar omdan baya heknia baya balany lada don baya balany baya heknia kata ngi ladu ya kai ka bangi don ru kai ka recommendation ka slide number 3 kitu ki ba persya ya kane ka reservation ki ong ka reservation system ka penpia ya ke imlang salang jongi ha ki artli ki group kawai ka dai ka backward group kawai ka dai ka forward group ki ong ru ba ka kas lane ka jaj jong pi kam dei ban long ka daw ba pi dei ban yo e ka reservation te Henry hadin ba mi ye kane ka Mandal Commission report mano ba dei banyo ka baningkong ki backward class kabaar lada pilong inadequately represented in the government kabamon lada hakayo kami o jam sorkar piduna palat kibriu na ka kur na ka jai benriu jong pi ki batrai kam sorkar kita ki dei banyo reservation bat kabalay ki basa din hakayo ka kot bat kani ka commission kala airu ka suggestion ba ka creamy layer wat manta mengi kasi jentiaru kidon ki badon kataka yo ka kot kapule dang le kmi kpa ki dei ki officer kayo ka kot jongki ke bahe kum ya kita amde issue ban ai reservation hangne ke ai recommendation kum no uno ubriu ubadon ya ka constitutional post komot ladau kpa jonga ubadai khasi udai judge apok ka court ngadai kun khasi ru ngamdei ban yo reservation kamut ban exclude ya ki creamy layer kabaar lada ukpa udai class 1 officer. Class 1 officer kamut ukpa jonga udai MCS. Mo uyo promotion banlong IAS ulalong class 1 officer. De issue banyo ka reservation nakamantagi kun kikti. Henrengi dan check kita baro. Nangta lada argun ukpa bat kami kidai ki class 2 officer. Kita ki kunru kim dan hokshu banyo reservation. Hangi dan bacek kita. Ngidon hasilong ki bolong ki crore pati ki billionaire handrai ki kun jong kiru ki dang iyo reservation. Kabamut ubaduk tam na ukhasi pat na lorba uduk kaspa kaporu kim dan te handrai ka hok jong ki mo hakakerteng jong une ubaduk ru kita ki barius pa kisim kabulat. Dan baya kira napok ke society jongi. Ki bateri kam business ki ong. Uno bakamai palat silak sistem. Ki kun jong utaro kim desu banyo reservation. Kila yo ngau mana baya kira ni kata dan. Nangta lada pidei ki da ka ying kasem ki badon ki jaka ki puta ar akar shaneng. Ya kita ro dan hokshu. Te Henry hangi baro kini dan baikran.